Te hagan ke video menta kasni ngan pen EP kumna ban thanya une u headband lene u jing pen sai score ma kane ka size ke bakam he ik na ik la kam he kane ki khlung ki dang kham rit ban sedang yo ne pidon kam u tape measure ngan pendon kam da une u 0.1 mm hook da u number 4 ne u sai u basau number pindon kam uternia bat ke khansi te ban sedang ya kane ka jing than jungi de pidon kam screenshot ya kane ka jing thau papin kham sup kane ka jing thau kala ban nambiang namar ba mbaro khoi ngi long kumju te pidon kam kanok jing thau pe nang re kane ka su anta na kor kom than la jong drai pi da thau ya ka khli jong kita ki khlung na jong ki khanai pa phikwa pan snai kane nginias dang da ka bachna chain phila pan sna kano ka size rumo tambas phi sun la hap pan sna chain kat kum ka jing jirong jong ta ka jing kwa jong phi phikwa pan than jong khlung kane ka ba san point san inchi na san inchi siteng kamut une u chain jong phi udai ban long double ya kane ka size lane un long khat way inchi nda phila khliap un don ka jing jirong kan ne margin hap khliap kum ne em tla de tengan sna man ta da kane ka jong ki khna ne ngasna kum ba phra inchi e khna yu la kham he te chna chain da phila yo ek jing jirong ka ba phidon kam man pen EP kum no ban le watan scam than yu chain jong phi yo phi jinjar ban tre dara pan phai da phila yo ek tu jing thau ko phi kwa une artli u chain une halas una way what are utu phin i yo tu how ne ubalai tang da ka bak bam ma le u way u half double crochet ha ka way ka yen tang na bak bam u way half double crochet ha ka way ka yen wa nam i ya kan ne kalan penangkong ngin le tang kum ne hadu phin la poi hang ne le tang nang ne na dien mo no bak bam te kan ne ka round penangkong ni la de kalong kum tu te ban stang ya kalan ka ba ar de chain r une u chain r de u half double crochet jungi te ha kan ne ka ju ka yem penangkong le half double crochet te shene spreng bade kine ngile half double crochet tang na ka bak loop hadu ngin da poi hang ne pat ngin sale da une u normal half double crochet kum ne te le half double crochet bak loop tu tang na bak loop te pendek bi kene kalan tang kum ne ngan spen i phi hadung ngin da poi hang ne te anda ha bakut khang ne ginam le nang ne ha kane ka jaka hang ne chna ya u half double crochet chung phi te ban sedang biang ya kalan ke babut ngin chain r haman bas dang ka way kalan jungi ma te ha ka bas dang hang ne ngin chna ya u half double crochet te shene shpdang shna half double crochet tang na bak loop tenda phi poi biang hang ne shna biang da u half double crochet ha kane ka jaka hang ne mde na kane ka yeng ha kane ka badon ha khap hang ne te phila ban le tang kum ta ngin le kane ka ju hi hadu phin da yo ya kane ka pen kyang kane kat kum ka jing kwa jong phi kwa kan kham he ne kwa kan kham stang ne
kasong hak jing kwa jong phi thau punon kam lo jing thau jong phi da phila yo ai kata ngan pen e phi kum no ngin su pa kan wan kane ka wan dur kum ne da phila yo ai pen kiang ka pa phi mon kha bi uksai wat pen lengkot than man ngin punon kam do une hi uksai pen su satan pun scam scam ya kane siliang nang ne Pik hang ne mo sim kita duk jong phi kliap marsteng seprung gum ne Oke, ngan pen i ya untuk kliap nang neru untuk te hapor bengisu pej bha pa phin yo bro sal serta way ar lai sau ngin don sau serta hang ne jing su jing mo frung sai jing phinang ne way kane ar kane lai padang tai basau pe yo phin yo bro sau serta da phin yo bro sau serta unum internet tp way ar lai sau kuntu su hadu das kem yo ulai tangkom tu sakhat ikini kita du tu lang i kasuk bahem man le ne Rafi ko apan yu isu eki video hikai thain crochet kumne so bha nyon subscribe bat like artat de ka video te so bha sa share lemru bat ki parlok chumpi ki bakwa ban le crochet khub le shibun